kum kawei ka seng kaba radbah kaba shakri na Bynta ban pynurlong ka thong ha ka beide ba jingïada ka khyndew ka syiap upur usam ba ïada ka Jaidbynriew pai mynta ka sngi nongïalam ka Hynñiewtrep Achik National Movement Sengkmie Bah Lamphrang Kharbani khot ya baroh dkhot ka seng ban nong Khreh ban madan ban khun na Bynta ka ba jong ba ka Jaidbynriew. Yakini ki kintianu President ke Hanm ulong ha kejalang man Sengkmie ke unit ka bathamai ka belatip kum ka mautari ka badairu ka unit ka badan ha khaput jong ka jela Meghalaya bat Assam. La Sengkmie ke ni ka unit Bah Lamphrang Kharbani ha kejalang ba pateng mersing President Hanm Shipai district nolor kawei de nongïalam. Video snow bat tutip berbor ya kinomrim ba kongsan jong ka Hanm kajukan syai syara ka Jaidbynriew bangim don jingmut bangim Bynta ya karoi kapar kamdon jingmut bangim ya kren ya kata development lada ka khyndew ka syiap nila duno hai ngin roi ngin pa bat hai ngin wanra ya kata ka development lada ya khyndew jong ka Jaidbynriew ngila shakri no hakibar jela parari paradok bersam ngidai ban sutu syai ka khyndew kamut kari lada ngiduno ya ka haklong trai ya ka khyndew kamut ngiladu ya kari paradok bersam nadu usnem sijar kendai spa nyau puai kabang la yo la jong ka hilster nongïalam jongi hari tu por kemen toho bayoste klet mynta ya uput usam klet ya khyndew ka syiap kana ipai shalang pi ka khyndew ka syiap jong ka Jaidbynriew ngila shakri lot ngipai siap lapon blok tu uput usam jong ka Jaidbynriew ngila shakri lot bat rangi pai hasor selong bon kikam kijam la kapsor documentary pejayu habibi jayu hayudo kikhar kaya syong ha dukan pakidulan kaba ki parok persnam hapsyong dukan habaranda jong mandari namar kata ngidai bersutu ya kador jong ke Jaidbynriew ngidai bersutu ya kador jong ki khun ki kseu ki bansan long breu hangne hasla puthe ka Hanm ka parta si Jaidbynriew bakam don jingmut ada ka jingstat jengi lapoi hasakit beneng henry ada ngim sutu ya kador jong sedong mautari ngem sutu ya kador jong ka thamri boy bat ngem ek yala ka jong kari berkejat Jaidbynriew kamdon jingmot yang ikum ka Jaidbynriew lada ka jingstat jengi ka poi hasahit beneng jong klur henry lada ngem ek yala ka jong besnong ngem ek yala ka jong ka khyndew syiap ngem ek yala ka jong ka pateng ke bansaka nama kata kum ka seng Hanm ngikwa baki khon sama jong ka Jaidbynriew habangi rong ha ka seng ngidai ban soto ya ka dauba jong ka Jaidbynriew ngidai ban soto ya ka jing syak te syakum jong ka Jaidbynriew henry lada ngim sutu ya ka dor Jaidbynriew kam don jimot dingi bandon kiseng balang kom kiseng balang ngihapan kit banba ya ka lengkor bakya ngihapan yarap ya ka snong ka thau ngihap yarap ya ki dok kirangli ngihapan yarap
Hanm yakari baka Jaidbynriew ngiem dai ban kmenti baka snong ka thau kan ai ni henrei ayu kan nginle nak benta ka snong ka thau nak benta ka pateng paket jong ka Jaidbynriew Yoi bahagi ni seng ke Bynta. Khreh baka Jaidbynriew ke jongi kalap poi hatmir jongulun namarang yoi kijing syiap ben hagita kipai kibawan nagawai ke jella tigaladai kapur yang apa dia pi kunggi khun samla ki khun dap senrang jogari baka Jaidbynriew ke jongi kaladai kapur ini bagin mino semaran Bandiakun, ya kita bak dausan, jongkari, kaba ke jongi, ngimkwa, bangilong, tagi nong dkhotting, bak kinong tongum, jongno, hagane kari kaba ke jongi, nama banginyi dan tangane kari ke jongi, ladangi dulo ekane kari ke jongi, kamu mben jaka su jingi, saya nak kata kum ka seng Hanm kabale kawei ka seng bhalang kabala jutrai sitong nabta Khreh baka Jaidbynriew ïada radbah mentrai adu bangin dejok dia kata ka thong ka bangil abu bat tungpa pitip ilu baka seng Hanm kadai kawei ki seng bhalang kaba kamai isu jongka kabu kadai ïada nabenta uput usam ïada nabenta ka khyndew kasyam kadai isu ka ba hatmak jong ka seng Hanm selat napang samla kari selat napang samla kari Let's watch.